CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki nongelam ka Khasi Students Union South East Circle ha ka pratarek ujamang arjar punrio. Kala pentep bakala led ban yakandu you Executive Director ka National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited Ubiju Patir ban yakran halor ka jing e ka bakipajba ki basyong basa ha ka thain riwar mingi ki mat jing e na ka jingtwa ki mauhe bat ka khandau ha ka thain pen ursla na ka jingshna ya ka surok Shillong Dauki. Ha ka jing ekran bat kilat pathai kubor u Vice President ka Seng Usamla Basuk Lang and Khongwar ulaitu ba nakaliang jong u Executive Director ula pente ba ka NHIDCL kalati ya ka khando bat ya kimau tang ha ka jaka balasiu ya ka bailut ksan ula ongru baha ka sinong mauli ka NHIDCL kalakwa bantino yo mauhe u bawit henry kitraja ka kimshem la ailat satya namar ba kampadon ka jingsiu ya ka bailut ksan. Kani kakam dei kakam ka babej rei ka don sibun ki jerwit ki jerwat ka bakta ya ka jang ki pajba ka bakta ya ka im ka yap ki nam snong ka jing pentre ya ki jaga ki bariat kilhu ki ba isirkai dan nakata kadaw nakaliang ka seng nadu bang isim ya kani kamatru ni klem sim da kata lenti ka ba long kluit kli lan ne ka ba songshit rei ni trei da ka bang iwat ya ki nadu na tenrai dan menin kasngi kum kaseng ila ya lej ban ya kendu ya executive engineer jongka NHIDCL hapok office jong u ko badan hangte hapon nong mensong pat hadien ka jinya kren ka jinya phir ka jinya tai ka ba omduna ya ka sikentai steng de ka mat ka bandengkong ka bangilara Ahmad jong u executive engineer haka biade bat ka surok penusla kadai bangi bu ya ka jingmut ya ka NHIDCL ba lakumno hakte ki benta ki bakiriat ki jerong kidai ban sim ya kata kalti banti slope ya kilom khanang bante lakam ya kata ki jingtua jong ka khandau kumjung ila ajingmut ya kiru bamdai banti tangga jaka ban long slope rengi ong ru bakindal sina kendon khanang bakani ka jingtua khandau kan yarap ban yadana ka jingtua khandau hakapor riur hakapor bajur slap te kamat ka baar ka ba ngistenat ba habang ilaya keren bad executive engineer kadai kajing ajing mut jongi ban bu ya kata ka alternative route lenika surak ka basipor banti na kate ka benta ka badon ya ka parmau jong uba friction lengkhoi namar bangi yo i ba kate ka jaka ka bangi khot ka pomlom kalom ka bajrong bat ka jing tua mau ka jia jan man lakasni na kata ka daw ngila ajing mut ya uba lakumno andala poi ka por ba pentre kate jaka bakum ka company kidai ban thau kita kilat lenti ban snaya kata ka alternative route lani ka surok basipor khnang bakanam khanglat khangti ya kalej kawan jong pajba bat ban pensukru ya ka company bakan tre ya ketika surok u executive engineer la penpau bos ngutenat ya kata ka jing ajing mut jongi bat unsaya keren ru bat kibor ki bahalor kentup ru ya ka sorkar jela te sakawai ka jing ajing mut jongi kalong ba lakumno ka jing pentre ya ketika surok kinsim ya kita ki local engineer jongi ki banapo PWD department ni sutenat ban pentep ru ba menin kesngi executive engineer ula ya thu yangi ba nakaliang jongka NHIDCL menhakini kisngi kala khod interview kumba sipongut ya ki engineer trajaka te napdeng kita ki sipongut nyongut kila sim ya ki kumkinam tre po ka NHIDCL ndrei ni don hikaji sngu khonyok khenden namar ba habangi layak libnya ni ong ba kini kidiki engineer ki khna ki brang supasien tengi stenat ya kata kesenjam ka bangi lasim rengi la kentu ya ki balakumno kidai ban ya keren bat ka PWD department jongka state government lane jongka national highway bakini trelang khamtam ki bedai nakte ka nakatha jongi namar bangi maki kisngu thupai ka jinglong jongka lom ka jaka ka terei ka bron hakate ka jaka jongi pat maki kin ai ka jing betha ka babnya kumnu ban sedang sim nakanu ko benta jong kalom nakanu ko benta jong kimau banti ya ka surok khanang bakane ka bante lakam ya kene ka jing tua khandau ko banaka por chakapor mereka bas ngusi pada hadien bangilak poya kata ka benta
executive engineer ulaong bayakane kakam ngila de biakren kan ukausin bat deputy chief minister jongpi ban nakaliang deputy chief minister ula ko ngu ba mpa ya kita ki officer ya kita ki executive engineer jong la jong bakinya trelang bat ki ta ki nong penteri surok jong ka NHIDCL pause ong ndala poi kasngi ke bala pa lanila dispute ya ki ban lech kata ka spot kini ki officer ki kentaj ban lech banyak trelang bat ka NHIDCL te kalong ka ek ka bas ngolengok ba kumno ka Sarkar Jela lani kumno ku deputy chief minister ba di pej ka PWD umla ban pen ko ngu ya laki jong ki officer la jong bakin aya ka jinya trelang bat ka NHIDCL kanang ban te lakam ya kani ka jing tua khandau bat kanang ba ka jing ti ya kani ka surok ka jing he ka surok dapki kanlong ka bejaj bejaj ti ka bangila ya keren bat u executive engineer menin kasngi kadai halor jong ka benta ba hagani ki benta ki ba ka slope ka jerong dawa ban ti slope teula a pen iya ki daw ba balai ba kani ka jing tua khandau ka jur ketika jaka kadaw hi kalong ba nagatu ka jaka ka baka NHIDCL kala shim bat kala siula by lutsan sikpat ba teka ti tik ya ketu benta nagata kadaw ong bang imla ban ti slope namar ngitang shoot ti slope ngila shim kita ki jaka ki bangi claim siu ya ka compensation tu ong susu ka ke jing kum baka je ha maule ba siteng tu mau hap si kebenta ka baki la dep siu compensation but siteng pat ka hap si kata ka benta ka ba ngi claim siu compensation ban nakaliang jongi ngi lakwa wong bangi lakwa ban panham no tu mau nadu basdang kita ki trajaka ki khanglat namar baki ong ba 4 don ka jing siu compensation changi tekum kaseng nibu ya kene ka jing trua sakipat ba ibu ya kejing kerpat sikipat ba pat kitra jaka ba lakum nukumno ya menta ai ka jinya trailang bat ka NHIDCL lasai lada ka NHIDCL ka don kam ban sim ya kita ki jaka jupi ya ki nrei pentep ro ya kata ka jing sim jaka sya USDO civil bon sim ya kita ki senjam ban ngin saya pe ya kita ki bari lutusan hadin namar kum ka ofisi nilai ai ba ka ofisi SDO civil kala sim kia ya kane ka kam sim la lasting na du basdang bat nda ni sim da katak senjam ngila ban penbet sing ngila ban weng ya kini kijing ki ba don hikmat jongi te ni sngungu sibun ya USDO civil jong penusla ru ubala mensisngi ka ba mensngi ningkong ula khot ya kijing yalang bat ula panjing mut yangi kumno bangin sim ya kene ka kam ban mauru la penpau bos ngukhia sibun ya kene ka kam ni ai ka jing khublai ya ka ai ka bol sim ka ai ka bol ngap ya kijing ajing mut jongi ya kijing jongi pajba jongi ban ai ru ka jing sngungu ya ka NHIDCL ban ikmil ti baka Sarkar Jela kam dai syu ban ya taipap tang ya ka NHIDCL lane baka NHIDCL kan taipap ya ka Sarkar Jela ndai kala dai ka por bakin sim ya ka rai rangba nak benta ka yap ka im jong upaj ba bakin ya trelang bat bakita ki officer jong ka state government ki badai na ka PWD ki ban hier hamadan bat ban ya trelang bat ka NHIDCL hakapor ka baka don kam kat badang penteri kini ka surok kawai hi ya mentang impat yok ban ya kenduk bat kita ke engineer ke badai nakathan jongi te sakawai rung impat yok ban ya kenduk direct bat u deputy chief minister bali pej ya katanat PWD jong ka state te bangin ajuba menta kalong kloy palat namar bangin kelempat yok ban ya kenduk bat ki ndai ka ka bangin la juba menta kalong bet ka ka balap pensngo syangi da u new executive engineer jong ka NHIDCL Shushu new engineer jong ka NHIDCL lu umdai tang kata ka ulaya thu ba wat kini ki officer jong ka NHIDCL ki baki labo ki jaka baki tri surok ba kum kita ki supervisor ka baki ya kendu jing ru ka dei ba kane ka company sina surong kam jus ngap ya ka jing ajing mu jong ki ka tre tang kat bakamon bawan mauru ulaong ba nakaliang jong uhi simet gua bangin terminate no ya ka kontrak bat kani ka company ko pentri ko surong nomor ba kim jus ngam ka jing tha jongi rei ong pan ngimla le nomor ba habakut hi kabor ka de na ki basalor ka jing ya kren jongi menin kalong ka basai ba ong ba kibor ki bahalor kamut ba kibor bahalor jong ka NHIDCL kentup ru nadu ka Ministry of Road and Transport ka badai pej ya kani ka kam nomor ong nadu basdang ba ka jing ai tender ya kani ka surok ru lale nadu ka ministry bat ka jinya soy ya kita ki agreement
ban pentre ya ketika surok kadai ke belayale apding ke sarkar India bat ketika company ko pentre ke surok bat ke NHIDCL kadai tangkum ke agensi ke bapej ya kata ke pentre ya ke surok te kumba long hi namar ba nakaliang jongi ngilai sim ya kita kisenjam bangin ya kendon pakendon bangin ya step by step minum lek kerkietan ban ngidon ya kata ke jengmut bangin sara ya kene kamat sakibor bahalor jong ke Ministry of Road and Transport tang bayam mentah ngikwa ba ngin ya keren so bat kini kibor kibadon hakani ke jaka bat kibor ke pentre ke surok kenang ba kajingnya enti jongi kenom baklano hakajing sim jongi ya kene ke isu ko biade berkati ke surok Usuk kai kerteng dengan pipi bat kami. te ka kerteng jonga ka adeu basuk lang kuar ngalong vice president jongka KSU South East Central Circle bat hakajing leja kendo jongi ya executive engineer jongka NHIDCL ngi ya rengkat bat general secretary jongka KSU iba isam labur soklet belong gunung yalam nak teh katan penuslah kumalong mentah kini ki kinjat sngi kuma pilayo hi hakilat patai kubur bakala adon gajing khangdam yang surok kumba steo bat kila paya nang teh napo sobar ndre yakini ki kinjat sngi da gajing trestom jong kibor badai pej ya ketiga jaka kila lala ban weng ban penlaj ya kitu ki mau ki laha surok ndre ya mentahi ngi pej ba kampat long ke basingan bangin yakin singan kamtam lada jia ka selap kal air ketiga jaka ke tua kampat long ke basingan nomor ba 4 Siam lala ban khatlut ya kitu ki mau ki bela ha barut surok ki bela senjor na ketika cing tua hakapor bala ki siat ya kadai namai nadu ba pentre kan ke surok ladangin bakla amduna ya ke pungut pajba ki bela yap na ketika cing jia na ke cing tua surong kentup ya ke bela jia harangan arngut ki simriu bat adin kadon ka jing klat jang kitu sieng ka habaka kali kala hab syariat ki ba don kuman riungut apo ketu kali bat khadu kadai ka katu ko belajar mauli ka jing klat jing kitu ki ramba arut ki belanya ya katu ka boleh rupi ka ha ka jing yakren jongi bat uni officer ula kemen ula sngu ngilak banjur hiba lakumnu kumnu ba ka jing petre ka surok kanom syak penthut kalej kawan jong ki pajba kanom syak penthut bat kanom bu jing maru ya kalej kawan juki ngilak banjur hiba lakumnu kumnu ki deban wat ya kita kilat kelenti nomor kumbang itip bakate ke jaka simet jong i ba friction lengkoi belong tra jong tu ka parmau surok parmau ting ong baga yakren bat ka sarkar jela ai ka sarkar jela kan yakren bat utrai trai jaka balada kata ka sarkar ikate ka sarkar ka bas ngukhia ya ki pajba kamtam kumu deputy chief minister badai ru local MLA jongi udai ban la ban solve ya ketika problem ban thawi kilat kelenti kenapa kini ki jingjia bas ngusi kinom jia syut nang ni syakmat kumbangi layak keren menin ngilai osngo hida ka basya ya ka ka balaong dau executive engineer juga NHIDCL baka bakata ka jinya trilang bat ka sarkar jela kamdon namar baki ong ba ngila ong ya ki bakin dispute ya kita ki engineer ki local engineer nak tanat PWD bakin lej kitu ki jaka ba putri ka surok kamdon yang makan no pusin ni layak keren ya kan indri kamdon yang badai nak kata kada bangin mansi bangin recruit kita ki kena thamai wala ki bapli ki padon experience ring haban recruit nomor ba ngidon ya kajing syania ka bas camp bakini samla tra jaka tra muluk kin kham sungutu bha ya kajing long cokalum kawa bat katirin kan ka jaka dak biade bat ka ni skwa ban ban biang saisien ba kane kajing pentri surok ante hapo penusla kajing penhe ya ketika surok silong dauki kade ka mat ka bangi la simkia bha nadu snem arhajar apua ban imla ban klet bah snem arhajar apuar shua ban jia katu ka jingjia pas ngusi harangan nakaliang jongi kum kaseng labu ya ki jingtho sapo ka SDO Sibel kan snubha ban simkia ban penham no ya tuma bula senjor nak katu ka jaka nomor bu jingma ya kalai kawan di pajba ndrai kata ka syukut tang kata ka jingya keren ka jingpha ka jingtho bat ka ka ba pauhi kalong ba nakaliang jongi company ki ba entre ke surok kisim sting pelat kim khin snap ya kini kibor kiba dikmi ya kesensyar kita ki district administration kadon ka jing sim sting ban ngilngor bukumnu ka district administration ka sim sting bah ka biade bat kani ka jingle jong kini company nomor ba lada kim ko ngoi jing tha jong ki ngap bet kuntu re maki kum kita ki no sensyar ki badon ya ka bor kidai am bat sim ki senjam ki babiang
Padai halor kata kadau ba ni sngau hi. Bakani kam dei syuk kapor ba nginyat taipap kawai lane bangin dang sim sting. Ya kani kakam kenapa kum kini ki jingjia pas ngusi kinom jia syuk atai apok kathan jami. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.